Kohanmen ko para ha o Jesus Christ hagi jing pule berateli menta ladangi pusan ladangi pule baha ngiyo arteli kitim lane kontradik ka bangi ong hagi jing pule ke banengkong ngiyo i bagi kon benriu ki Israel ki don kata ka jing hangame hagi jing em ka jungki kata ka jing kwan yalade kata ka jing penhe penksan yala ka jong ka jing em de nama takadaw bagi ong mo to mentang ngin thang ngin snala na ngin te yaw mot ko bangi ong umot babel ko bangi tip umot babel ki thau yaw taw mot bakin poi rengkat badu blei bad ki ong bau blei uyo banuhan hiar leng bau taw mot saki ba undon rengkat bad ki kabamut ki penhe ki penksan yalade ki ong bangi don ka bor ban poi hau blei leng ba ki kti ki jingi leng ba ki jing thau ki bangi thau lane ki bangi sna Hanreng Yesu tu, ba amdan bala aban poi hablei da kabor lajong laino na kabor ke jong blei. Takdaw bangi ong bangi tip mo, yangi la ai kata ka bainong lane kata kabor ban poi habneng tang da ka jing em Kristan ke jungi lengba ka sakramen. Hanrei kine ki briu pat ha jing pole ke banang kong ha kitab Genesis ki ong ba menta tu ngin thau yaw tau mot ba ngi ngin poi shoblei Padu blei uyo banwan rung hakahima kejungi banwan syong rengkat bangi banwanan pejengi. Kohan men ko para bonsen yola sei hakejing em kajunga kajung pi ngilong kum kine kikon Israel kabangi osngeu hakejing pulai ke barengkong hak kitab Genesis. Hoj ngi iwai pai wai manga ban pi ngimsna ya kita ki mod bubble da to ki mauid lana taki daki mau lana ki daki nar jong kana ke perthei. Hanrei ngishna ban ngithau yaw ne mod babel uban poi soblei da ka jing im ka junga ka jung pi ka jing hangame ka junga kadai katak wei mod babel banga thau yalade ban poi soblei ka jing sarong ka junga kadai tau mod babel banga thau banga shna banga ong banga pan poi yalade hau blei banga sneu banga long blei banga sneu banga rengkat bado blei kipop ki bangi le ha ka jing im ka junga ka jung pi ko han men ko parak ki jing sarong ki jingi baro kine gidai kita ki mod ki babel ki bangi thau ba ngi ong ba ngi rengkat badu blei ngi poi badu blei ka jing hangame ka jingi ro kadai ko wei na kine baro kita ki jing sneu jingi bangi penhe penksan yalade kalong kilong kita ki mod ki bangi sna ki bangi thau bangi pani rengkat yalade badu blei hanrei ko hanmen ko para ublei udon la ka jong kathong la ka jong ka jing mut ka jing kwa na ka bantang ka junga ka jung pi lada pilong ubreu basrong lada ka basrong lada ngilong ki breu ki bahanga mei lana ki ba penksan yal de ha kana ka jing em ublei udon la ka jong ka bor ban pen hiar yangi ban pen long yangi ban hiar biang ha khandeu sisin ka sngi kumbaule ha kana ka jing pole ka banengkong ublei dalade uan ban pen klumar ya kini ki breu Ngiasnya bahaban engkong kidan tangkawai ka ketin ki yasutulot barakot hanrei habau blei lawan hiar haki habaki lashna ne thau yo ne mod babal ban penrengkat yala de badu blei ban poi badu blei ula pen klumar yaki dakaba ki kim suthu shu yuwei kabamot ublei udon la ka jong ka bor ban pen du yangi kamtame yakata ka jing hangame ka jungi ka jing pen kesan ka jungi ka jing sarong ka jungi ka jing lehe ka jungi ha ka jing em dai nama ta ka daw baka ka jing pole ka ban kong manda ka sngi kaya tho yang ay pi bangi dai ban long barabor ki bas ngi rid akmadu blei dalale ngim dai ban ong banga ngayarengkat badu blei Kajing don, kajing em, kajing pi, kita kajing long, kajing pi, kapos pakawa, kapower, the position, kapapidon, kapangidon, ha kajing em, kajing dalele kamla banya rengkat badu blei. Ngihaban kan mau, kat kapangidon, ha kajing em, kajing pi, kohan men ko para dei kajing ai kajing blei, kadai kajing kurku kajing blei. Ho yo le sei pi ong, ni ong ha kajing em, kajing kabangayo, kaspa kapeu ko ying kasem. Ka kandau ka siap banga bangadan dai ke jing trasitom ka junga dai ke jing le junga man ka sngi ke jing trasitom ka junga hanrei dalele kam dai kata kadai ke jing kurku ka jung blei kadai ke jing don rengkat jung blei bat pi den ma kata ka dau pila ban trasitom ban yo ya kandau ka siap ka kerteng ka ba pidon ha kana ka perthei kam dai kata ka ba pi hi pi yo dalade hanrei dai ka jing ai ka jung blei kadai ka jing pli lat jung blei ye pi ba pi yo kata ka kerteng ine ka nam
ne ka power ka position ka bangi ong den mata ka daw ka jing pole ka barengkong ka itu ingai pi ka khot ka wer ingai pi ko hanmen ko para bangi long kita ki bas ngi read akmad oblei bangi dei ban ya rob ban ai ngo yu nak banta ka jing baha ka ba ulale ha ka jing im ka junga ka jung pi dalele ngim dei ban long kum kineki Israel ban thau ya taw mod babel ban ya rangkat ba doblei ban ya ban poi so blei bat boblei un wan hiar sangi habangi poi pa sa gospel manta ka sngi u jisu khot wer ngai pi ong ba lada pi kwa ban yo ya ka hima beneng pi dei ban ba ya la ka jong ka ding phna kai gading pena jong kajung im kajunga kajung pi ko hanmen ko para kadai kajung im ka bangi haban iman kasngi kajung im kristan kajung i badangkong kadai gading pena wat mod ba kajung im kristan jung pi pinyo tang kajung suk tang kajung snow ba henry ngi haban nyai leng ba kajung leng ba kajung sitom ngi hab yai leng ba kajung shapan shoy jong kajung im ha kajung im kristan ladang ngi la ban nyai leng ba gitu gijing pensitom leng ba gitu gijing ha gijing im leng ba gijing pensoy jung suj kibor jung ne ka pertai ladang iya ngila ban yai leng ba gitu ngila la ban ra ban kit ya gading pna ka bau jisu ulakhot ha gijing im jung pi ha kana ka pertai kumulong kpa kum ka long kemi ne kumunong hikai ne kum ka sister kumurong ba balang kano ka kam ka ba pidon ha gijing im gijing pi kidei kita geding pena ke bau Jisu upha yang ngi ban ba hato sisa ngi ba ngi kit hok nem ya kading pena ke ba ngi ladon ha gejing em kajungi bonsin ngi klep ban ra ne ban kit ban ba ya kading pena ke ba u Jisu ula yang ngi upan kan mau yang ngi ko han men ko para lada ngi ngim ba lana ngingim kit hok ya gadik pna jong ka jung em ka jungi wat mut ba mangi ngin yo ya ka hima beneng nang ta padu Jisu ong uno breu ne kano ka breu ka bale ran ban kren ya ka kerteng jong ublei ha ka perthei lane ban kren chapang ka gospel ha ki weipat ki breu wat mut ba ki toru kin yo ya ki hima beneng bonsin ha ka jing em ka junga ka chukpi ngis ngeu le ran ban kren chapang u Jisu ban kren chapang ka kerteng ublei ban kren chapang ka gospel ha ki weipat ki breu kam tame habangi mi na ka snong la jong habangi mi na ka jela ka jungi habangi don bat ki weipat ki jain niam le ki jaj ban reu ngi le ran ban kren ka kerteng jong u Jisu ngi le ran ban kren chapang ka gospel ngi buri yala de ngiri halade bangi ba ngi melong ki Kristen ngi jar hanrei u Jisu ong ko hanmen ko para leng ba ki tin ke ba pikren leng ba ki kam ke ba pikren to pen bena ya ka kerteng jong utrai ha ka perthai barok ko wei bad to kren chapang ka gospel leng ba ki tin jung pi bad ki kam ba ha ka ba pile ha ka jing em ka jung pi lemda komta pinomyo ya ka ta ka bainong jong ka jing suk beneng te hakani kisngi ko hanmen ko para berat lagi jing pule ki khot ki wearing ayepi kapan kong na ki kitab Genesis ka jing pule banengkong bangi dei ban long ki bas ngi read yala de hakmat ublei dalale ngim dei ban penrengkat yala de badublei ladangi isngeu bangi ngi long kita ki ba rengkat badublei bangi ong barengkat badublei ublei klempep unsa penhiar khat yangi ha du ko kendau sajisin nang dapat naga gospel ngidei ban long kita ki breu ki ba kid bat ba hok yala ka jong jing gading pna jong ka jing em Kristen bat ka jing em jungi ha kana ka perthei bat ngim dei ban lerang ban penbena ban kren sapang ka kerteng jong turai bat ka gospel ha ki wei pat ki jaj benreu leng ba ka jing em ba jungi bat leng ba ki tin ki ba ngi kren ani ro yo Jesus Christ